Haga arpu arterik ujeliau arhajar arpundriau ke State Coordination Committee of Coal Owners, Miners, Exporters, Transporters and Dealers Forum. Galit binekendo markamat yung menteri rangba ke jelau Konrad Kongkal Sangma ban pensngau bat IT ke jing thok ke bekentop ik jing ai jing mut halor ke jing ti do yong ha ke jela. Hakabedai baganeu Dr. P. Nongtudu Ubreu Advisor ka Jantia Coal Miners and Dealers Association Uretho Shiginong Tok Kubor. Baga forum kelas ngokmen banbu gini gijing ai jingmut kenang ban pensuk ya kerukom terikam. Ulapen kan mau bagadan gijing ong baga jing ti doyong kelas akta na do kesenam arajar kat kendai. Ndai kata kalong tang ladadan ka jing bot renti ki kendon an baro. La kalong ki an sarkar jela na ki an jong ke sarkar pedeng. U Dr. Nongtudu la kubur ya kini gijing shisha. Penban udah ong bau sngodai ban penpau bahabala pet bat bisar bnia ekerukom bat kendo kejela kumjo ejing nong jingman jing nong ti do yong hi kadang kejing dan kam ban penbet thamai ki kendon halor kini kenong rem ka forum ka lebo ekejing kerpat ka sorkar leng ba kejing ai jingmut ke batmu beneda ya kinong trei be kinong bela ban penek pensak pada daya kemariang pada aku juga por ban kentio ke yok ke kot ke ba pensisha ba ke sorkar kan am do nong ya ke khajna na ke jing ti do yong na kaliang ke sorkar jela kelakular ban bishar bat pet benia ikini ke jing ajing mot shwa ban chim ke senjam bat ke forum kedan ke jing kermen ke bas kem ba ke sorkar kan diang ya ke jing ajing mot ki ba kala IT tapi kan dulu araja kasau hadu arpenru mta kalau karar senang ti kasorkaru nimla wacu ang ba tang bangi dawa mangi le no menta kan simi ko podon ka ba bangi tibiti bai kan ni kanam dei shu kumare ki por ki barle amangi sutra uni chief minister uba menta ukran shai bai kini ni ki e ki nyele kat ba kloila ndei shu de ki snap kumalong ki por barle ba ula initiate ru ya ka kam ka bede ban le budwot ba mane hakmat jongi naman mane ndei tang ya kandu chief minister ni ai ru ya ka memorandum so but halor kata haru ula tha ya ka department ka bari pek ingani mining and geology ban le no itun kamudut kumala ekran doktor tu bahwa tu advocate general ru rasim khia ini rakam ba uru pek ki an ki ba long ki ba de sarkar jala pari bede jong sarkar kmi kenamba kane kar kom persang ji ban yo ban tibeng du yo kar long ploy kar bala kajing yang jong forum kayang apa borok ki no predo yo ki baret ki pedeng buat ki bahe teladon ki seng buat ngalor jungi ki balik ya kendo ya sarkar da kawai pat ka jingtua jingkwa jingdawali jongki ada kan kambiang kali ki ngimdan iwan komen sebelum Pikawai ba apa ka sarkar ka sina ka an kamla ban sina tanah benta we action no ara action ka ban sina da benta ka state por kawai tingi scam ba ka kalong janwini ka daga jingi kendu jangi menne namar kila don nadu ki hai sarkar ki bah ki badai ban pet ki department ki bakar bar khamta meng ilayo ban kendu bar siam tengah thrai ka sonong rimi ka daga jangi malada ka kalong ka sarkar ka wanra ka ni ka small scientific mining kan no ka jing mento yo pet ba jong ka state por kawai om yo no action ila pun pau mau siam baladangi phai sha ka paragraph 12A section B jong ka schedule ka kransha balang ba ka notification jong president jong kari India ila ban yo ka exemption tanah kaliang u CM lo ula ong ya u advocate general jong ka state bu unsim kia ka digakam ban pet legal procedure kumno ban benginla ban ya kran ka sarkar India kena benginla ban sinaya ka anya po ka ka state ka jong namar ban inujor ka state jong ibar kawai kalong ka ba hayang iban pentrekam ya ka ka MDR Act lada ka kumbang ila pun pau syah si ameneng ila ong lada ka don ka political will kam don jing ban examining namar ladang iphai ka citizenship amendment act ka sarkar India kala exam yang iga mekhalia na kada bangi dai schedule area takam non jiga kaju ka procedure ka sarkar India kala ban apply akan ka kam jang ka MDR lada ki don kata ka political will ka proposal jongi ya ka bangila ai hei bat ila respond ha kata gadur ka ba penhun mensem jingi da ka ba yong hoy ya kene kaju kajing temu ngila sedang ban yit benia ya kilat kelenti kumnu ban pili biang ya karukom ti dewyong nadu katukan new tarik jawabnai April haden baka JCMDA rengkat ki pralok kilayawan sendran lang ban perlong ya kajing lang paiba angte ya disia wes ha kleriat na kabenta ban pili ya dewyong bat ngis ngokmen wat arang impat ya kendu iha tu ko poru andre ila simkia ya kene kekam cu ila peteng ba haga jing sisa ya karukom ti dewyong
ya ka jing ti do yong hapok ka jala me khalaya la pelait na do snem arjar khat khandai bat ya ka niru la pen sisha da ka jing rai jong ka Supreme Court ba la sha banti do yong tang ba de banti ha ka ni ka juk ka batmai le ni ka scientific coal mining hoi ngis ngemu ru ya ka sarkar jala hapok ka jing lam jongi chief minister bonon brum jongi ha ka snem arpe wa tusan ila pelait ya ka rukom ti do yong ka bangikot ka open cast mining framework hoi ha ka jing sisha kalong ka jing ka bakrau namar ka jing pelait banti do yong andre pause kane ka jing jongi kam ne slam habaya nujor bat ka jing long jong ka khandeu ka siap bat ka jing don jong do yong bat ka jing ruben ka jing stang jong do yong kane ka open cast mining kam sha bat kam aila ya ginong ti do yong jong kani ka thain bat ka jala jong hi baro ko we te na kata ka daw wat lagi don ka jingmen ka ba sikindet por henre penban kam long ka ba ai ni ka jingmen henre wat la kataru ngi penpau biang ka jing sniongu baha kani ka jing ya kren jong ni ka long ka le don ka ru u attorney general lomba ka online meeting bat iru ha ko ba chief minister bodon borom ila pan jimun i halor kani ka proposal jongi bat i chief minister ila ongru yangi ba ya kini ke jing tho jongi ke de bat kani ka proposal in sa ai ya ka ha ka department ka ba de ban pre ya ki mau ka siap na ka banta ba kinang puli bnia su ki ki an ki kendon ki badon kam ban thep ha kani ka jing tho jongi nang banginla ban pun urlong yaka haden ke ya kren ru lomba ka online ba EAG kam tamat chief minister ni chief snap ila ong kadon ne em kalat na ka benta kane ka proposal jabala summit na kini kiseng do yo ka basneu tenat ka ong ba u EG ula kobur ula ong hooi idom ki an ki kendon ya bangin la ban peteng biang ya kene ka jingelang jongi hakiwe pat kipor namar ba ki don ki an namar ngimte ki ru an ngimla ban yetu wong ki don ki an ki bangila ban penrung hang ne kenang ban la ban penhun ya ki jing don kam jong kita ki ak ki bapher ki we de bat ka government of India bat ka government of Meghalaya bat kum taru ila panbor na chief minister badon borom iong singawa ban syai be in puli iru ila kerpat in puli bnia ya kene kenang ba in la ban penrung ya kato kane gi ain na ka banta ba kane ka jingdawa ban puli biang ya ka jingti de yong bakan long sisa ka jingmen ya kane ka thain jongi baro te ka jing kerpat jongi ka proposal ru ngi klem ong bangin nombot ya ki ain ki kendon nrengi kerpat hi ba kat kabala kam tam kini kinong song senong jongi sini haga jing de bat kalan holding system kalong ka barit bat kum juru haga jing de bat kayo ka kot ru kim de ka be kot bor nrengi da buru ka jing kerpat balada kalong ka bala ya kane ka special legal framework for regulating small scale scientific underground coal mining kade ban urlong lada om barok kari India ru andre haga jela Meghalaya jongi kadewan long tekum ju chief minister da ka jingmen ila ong hoi ngila sedang banyak lenti kene ka kam bat ngingej scam ba hagi kendet sngi kane ka jingdawa jongpi bat jong ilang borok na government ru kim kwa banyak i baki biru jongi kin yap tangan nrengi ru ngisitom ha baki biru jongi ki yap tangan bat ngidon ka jingkermen ba kane ka jing plio de yong kan sa long kan su urlong hagi por kiban sawan haden baki la puli bnia ya kane ka proposal bala summit mentagasni da kani keseng do yong jong pi tai tadi ki jela ki jong kanega rilom kasi jenti abat Garo Hills